Khublei ïa phi baroh, shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka online service jong ka jingseng khynnah. Te kumta ngi khot sngewbha ïa phi ki para khynnah, ki para samla bad kumjuh ruh ïa ki kmie ki kpa ba phin ïasnoh lem bad ngi ha kane ka jingshakri ka jong ngi, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Te mynta ngin ïoh sngew ïa ka jingrwai da kaban ai ka praise and worship, bad ngin ïoh ka jingpule sang bad duwai na i Miss Olivia Khongsdir, bad ngin ïoh ruh ïa ka special number na i Miss Yusivia Sutnga. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Goliath was big, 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 and he is strong, strong, strong. David ba rit, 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 bad um da jrong, jrong, jrong. U shim duma u kawang, ïa u briew ba heh. U kyllon khram, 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 u kyllon khram, khram, khram. Goliath was big, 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 and he is strong, strong, strong. David ba rit, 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 bad um da jrong, jrong, jrong. U shim duma u kawang, ïa u briew ba heh. U kyllon khram, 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 u kyllon khram, khram, khram. Pynnud, pynnud u kawang. Pynnud, pynnud u kawang. Pynnud, pynnud u kawang. Pynnud, pynnud u kawang. U David ïa u Goliath, u kawang da u maw. U David ïa u Goliath, u kawang da u maw. U David ïa u Goliath, u kawang da u maw. U David ïa u Goliath, u kawang da u maw. Wei eh, ar eh, lai eh, saw eh, san ki maw u tam na rud wap bad u kawang tang uwei. Shuwa ba ngin leit lang ha U Blei ha ka jingduwai, ngan pule na ka ktien jong U Blei kaba ong na ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 42, kaba ong, to ai ha uta uba pan na me, bad ha uta uba mon ban pan ka liang na me, to wat phai noh. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba me la ai ïa sa shisien, ba me la ai ïa kane ka lad ba ngin ïa don lang kane ka sngi. Ko Pa, to don ryngkat bad ki nongpynïaid jong kane ka jingshakri ha kane ka por. Ko Pa, to don ryngkat bad i pastor i jong ngi, ki tymmen basan, ki rangbah balang. Ko Pa, to don ryngkat bad ka jingïaseng khynnah, bad ki nonghikai ki jong ngi kiba pynhikai ïa ngi. Ko Pa, to don ryngkat bad ngi khamtam ha kane ka jingïaleh jong une u khlam COVID-19. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba me la ai ïa ngi ïa ka met kaba koit kaba khiah. To don ryngkat bad kito kiba pang kiba shitom. Ko Pa, to don ryngkat bad nga ba ngan nang ban shakri ïa me. Ko Pa, to don ryngkat bad ngi baroh. Ine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu Nongpynim jong ngi. Amen. Shisien nga long u nongpop, tang jingsngewbha nga brai. Bunsien ïa me nga kyntait, ïa la ka por nga pynsyrwa. Hynrei Trai ïa nga me khot, ki ktien ïa nga me kner, na jingjoy me la sei pan sha jingim bymjukut. Ka nang ïaid ki por ki sngi, nga im ha jingthala bad jingma. Soitan ïa nga u leh trai, da kynjri nar ïa nga la teh. Hynrei Trai ïa nga me khot, ki ktien ïa nga me kner, na jingjoy me la sei pan sha jingim bymjukut. Mynsiem Bakhuid jong me bunsien ïa nga u wan pasiaw. Hynrei ïa u ken ngam sngewthuh jingsngewbha nga brai. Hynrei Trai ïa nga me khot, ki ktien ïa nga me kner, na jingjoy me la sei pan sha jingim bymjukut. Syrngiew jingïam nga ïohi, jingtieng ha nga ka wan. Trai, dujok ding ïa nga ka ap. Hynrei Trai ïa nga me khot, ki kti ïa nga me kner, na jingjot me la sei pat sha jingim bymjukut. Te ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la pynlah ïa ngi ban ai kito ki program kum kine ki khun hep kiba rit ïa kiba lah ban ai praise and worship bad kumjuh ïa ka jingpule sdang na i Miss Olivia Khongsdir bad kumjuh ruh ka special number na i Miss Eusebia Sutnga. To U Blei un nang don ryngkat lem bad phi ïa ka jingshim bynta ka jong phi khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi kiba ïadon lang ha kane ka jingshakri ka jong ngi. Te mynta ngin ïoh ban pule ïa ka Bible recitation. Ka Bible recitation ha kane ka por ngan pynpule na ka shithi u Paul sha ki nong Hebrew, ka lynnong kaba 13 bad ka dkhot kaba 6. Bad nga kyrpad ïa phi ïa ki khun khynnah bad kumjuh ïa kiba la san kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem ïa kaba ngin pynbud ïa kine ki dkhot na kane ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka por ngin ïoh ban pule, ngin kynmaw na ka shithi u Paul sha ki nong Hebrew, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 16. Hynrei ïa kaba leh bha bad kaba ïasam isynei, to wat klet phi. Namar da kiba kum kita ki jingkñia yn pynsngewbha eh ïa U Blei. Te kane ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi la ïoh ha kane ka por. To U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ki khun khynnah kiba la shim bynta ban pule ïa kane ka Bible recitation. Te ha kane ka por mynta ngi ïohsngew noh ïa ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynlah ïa nga bad ïa ngi lang kumjuh ïa kaba ngin ïadon kumne shipor ïa kaban ïatei ka duwan ka jong u kum ha kine ki por kiba eh bad kiba kyllaiñ. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang to ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kumne pat Trai ngi sngewbha ban ainguh eh Trai ïa me lyngba jong kane ka por te Trai kaba la ai hapdeng jong ngi. Kumta Trai ngi sngewbha ban ainguh eh Trai ïa me ka jingïalam ka jong me ah Trai. Wat ha ki por kiba eh bad kiba khim ah Trai kiba ngi dei ban mad lyngba ka jingïaid lynti ka jong ngi ah Trai. Hynrei me la pynlah pat Trai ngi sa shisien kum ka jingïaseng khynnah ïa kaba ngin ïadon kumne te Trai ïa kaban ïatei ïa ka duwan ka jong me ah Trai lyngba kine ki online service Trai. Kumta ah Trai nga ainguh ah Trai ïa me ïa kaba me la ai ka jingstad ha ngi ah Trai, kaba wan na me ah Trai, kaba ngin lah ah Trai ban kyntiew ïa ka burom ka jong me ah Trai. Don ryngkat lem bad kane ka por ah Trai ban kren ïa ka ktien ka jong me ah Trai. To don ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei ah Trai. Kumjuh ïa kiba la sngap ha ki jong ki ïing ki sem ah Trai. Bad kan long ka jingkyrkhu ah Trai ka jingim ka jong ngi. Ngi pan ïa baroh kyrteng Jisu Nongpynim jong ngi. Amen. Kum ka jinglamphrang ha kane ka jong ka jingïathuhkhana, ngan pyni ïa phi ïa kane ka dur. Ma, phi i ha, aïu ha kane ka dur? Ngi i ïa u riewhadem, ngi i ïa u kba, mo, u jingtang kba bad ïa u sohniamtra. Dei, ngi i ïa kine ki lai tylli, kiei kine ki dei ki jingthung, dei. Te ka jingkylli ka long katno tylli ki symboh kine ki don? Katno tylli ki symboh? Ki don shibun, dei. Ki don shibun. Te hato phi la ju pyrkhat em ba kumno kine ki lah ban long? Mo, kumno une u riewhadem u lah ban bun kine ki symboh kumne, kumno une u jingtang kba, mo, ngi lah ban ong u kba, balei u bun kumne, dei. Te ka jingkylli ka long, kumno kine kiei kiei ki lah ban long? Ne? Te na pdeng ki khun khynnah ki lah ban ong dei na ka jingai sport la, lehse don na ki para khynnah kin ong dei na ka khyndew ne. Hynrei lada ngi pyrkhat bha ngin sngewthuh ba ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha kaba u la ai ïa ngi ïa lai tylli kiei kiei ne, ka jingkyrkhu ka jong U Blei u la ai ïa ngi ïa kaei, lai tylli, ïa ka sngi, mo, ïa ka lyer bad ïa ka um. Kine ki dei ki jingsbun ki jong U Blei bad ki jingkyrkhu ki jong U Blei kiba U Blei u la ai ha ngi. Bad kumjuh ngi ruh ki briew lada ngim don ïa kine ki lai tylli, ïa ka sngi, mo, ïa ka sngi, ïa ka um bad ïa ka lyer, ngam tharai ba ngin lah ban im. Kumjuh ruh ki jingthung lada kim ïoh ïa kine ki lai tylli kin ym lah ban im. Mo, to. Ka jingkren jong nga ha kane ka por ka long, U Blei u khot ïa ngi ba ngin long kiba ïarap ïa kiwei. U Blei u khot ïa ngi ba ngin long kiba ïarap ïa kiwei. Man la ka sngi, mo, lehse ha kiwei ki ri bad kumjuh ha kane ka ri ka jong ngi, lane lehse don ha ki ïing kiba phi sah, ha ki dong, ha ki shnong kiba phi sah, ki don shibun ki briew, mo, da ki spah, da ki hajar bad da ki million ki briew kiba duk. Ki briew kiba duk, ki briew kiba kyrduh, ki briew kiba thngan, ki briew kiba sliang, mo, nangta kiba pang, kiba shitom. Ka mynta ngan pyni ïa phi ïa kane ka dur, phin ïohi hangne. Mo, phi kine ki khynnah. Nga shim da ka example jong kine ki khynnah, da ki dur jong ki khynnah, phi kine ki khynnah hangne. Dei, ngi i ba kim don kata ka jingkoit ka jingkhiah ha ki. Dei, bad kumjuh ruh hangne phi i khamtam ine i khynnah iba ïam, balei i ïam? Namar im ïoh bam. Dei, ki don shibun kiba kum kine ki khynnah kiba duk, kiba kyrduh, kiba pang, kiba shitom. Dei, te hato phi la ju lap ne em ïa kum kine ki khynnah ha ki shnong kiba phi shong, ha ki jaka sah ki jong phi, mo, phi la ju kynduh ne em? Don lehse na pdeng jong phi, phi la ju ïashem ïa ki, don na pdeng jong phi, phi la ju i ïa ki, dei? Kaei kaba pynlong ïa phi, bad kaei kaba phi pyrkhat na ka bynta ka jong ki? Bun sien ngi haba ngi i ïa kum kita ngi sngewsynei, dei, ngi sngewsynei. Hynrei ngin shu kut na ka jingsngewsynei? Em, dei? Ngim dei ban tang ban shu sngewsynei, ngin long ruh kiba kloi ban ïarap ïa ki. Mo, te ka jingïathuhkhana kane ka por na ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang kawei ka kambah kaba U Jisu u la leh. Mo, kata kaba ngi lah ban shem na ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 13. Mo, ka lynnong kaba nyngkong haduh kaba 13. Ngan pyni kane ka dur. Mo, kane ka dei ka kambah kaba U Blei u la leh mynba u dang don ha ka pyrthei. Kata ka long kaba U Jisu u la bsa ïa ki 5000 ngut ki briew. Baroh ngi kynmaw dei kata ka jingïathuhkhana. Ka jingïathuhkhana shaphang U Jisu u bsa ïa ki 5000 ngut ki briew. Te ha kane ka jingïathuhkhana ngi lah ban shem ïa kane ka jingïathuhkhana ha baroh saw tylli jong ka gospel. Mo, ngi lah ban ïa peit ha la ki jong ki ïing ki sem. Bad ha kane ka jingïathuhkhana la ïathuh ba U Jisu u la leit sha shiliang ka duriaw Galilea. Mo, U Jisu u la leit sha shiliang ka duriaw Galilea, bad la ong ba u paidbah uba bun u la ïabud. Mo, ngi ïa tu ka dur hangto ba ki paidbah ba bun ki la ïabud ïa U Jisu. Phi tip na balei ki ïabud ïa U Jisu? Namar ba ki paidbah ki ïohi ïa ka kambah kaba U Jisu u la leh, da kaba u la pynkhiah ïa shibun kiba pang, dei, shibun kiba pang u la pynkhiah. Te U Jisu nangta pat de u la leit kiew sha u lum. Mo, u la leit kiew sha u lum, bad u la shong hangta bad la ki synran. Mo, la ïathuh hangne ba ha kata ka por, ka la dei artat ka por jong ka niam jong ka jinglait. Ka niam jong ka jinglait. Ngi kynmaw baroh ïa ka niam jong ka jinglait, kaba ki khun Israel ki la lait na katu ka shah jingring mraw ha ri Egypt. Mo, te U Jisu u la shong nalor jong uta u lum, bad la ong ba u la khmih ïa ki paidbah. Ki paidbah kiba bun. Mo, ki paidbah kiba bun kiba wan sngap ïa kata ka jinghikai ka jong u Jisu. Kumta u la ong ïa u Philip, uwei na ki synran jong u Jisu. U la ong, nangno ngin ïa thied jingbam, mo? Nangno ngin ïa thied kpu ban biang ban ai ïa kine ki briew? Haba ngi pyrkhat hato u Jisu um lah ban leh kata ka kam ba haba u la lah ban pynkhiah ïa kiba pang? U Jisu u lah dei. Ha ka ktien ka jong U Blei lada phi pule ha kato ka lynnong, ha kato ka dkhot baroh khoit jong kato ka lynnong, phin i hangto la thoh ba la ong, u la ong ïa kane ban tynjuh ïa u Philip. Ma, u Jisu u shu tynjuh ïa u Philip, hynrei u Jisu u la tip lypa kumno ban un leh. Ma, te u Philip u la jubab, u la ong, ngin donkam palat 200 ki tyngka rupa. Donkam katno? 200 ki tyngka rupa ban thied kpu. Ma, kata ruh tang kat ban shu biang. Ym ban pahuh, hynrei tang kat ban shu biang. Ma, te la wan mih uwei u synran pat de, uta u dei u Andrew. Ma, phi kynmaw baroh khoit uei u Andrew? U Andrew u dei u para jong u Simon Petros. Ma, te u la ong ha u Jisu, Jisu, don uwei u khynnah uba don san tylli u kpu bad ar tylli ki dohkha. Une u khynnah u don katno tylli? San tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Te u la ong u Andrew u ong, tang kine pat de kin long aïu Jisu ha khmat kat une u paidbah, dei. Namar tang bam tang marwei briew la lut, dei. Te u la ong, long aïu tang kat ine i jingbam? Te u Jisu u la ong, to pynshong shaniah ïa ki briew halor u phlang. Dei, to pynshong shaniah ïa ki briew halor jong u phlang. Kumta baroh ki briew ki la shong shaniah, mo, khnang ba kine ki synran ki ïoh ban ñiew ïa ka jingdon jong kita ki paidbah, mo. Te la ong ba ki la ñiew bad la lap ba tang ki rangbah ruh ki don 5000 ngut. Khlem pat ñiew ïa ki khynnah, ïa ki khyllung, dei, tang ki rangbah ki don 5000 ngut. Te u Jisu u la leh kumno ïa kita ki jingbam kiba la wanrah uta u khynnah? U la shim ïa uta u jingbam, mo, u la shim shuwa ïa u kpu bad u la ainguh ïa U Blei. Mo, u la ainguh shuwa ïa U Blei bad ynda u la lah ban ainguh, u la ai ha ki synran ba kin ïasam ïa uta u kpu, dei. Bad hadien kata u la shim sa ïa ka dohkha ruh. U la shim sa ïa ka dohkha bad u la leh kumjuh. U la kyrkhu, u la ainguh sha U Blei bad u la ai ha ki synran ban sam. Te kine ki paidbah baroh ki la ïoh ïa kita ki jingbam bad la ong ba ki la bam haduh ba kin da kdang. Ym tang kin shu bam tang malu mala, hynrei ki la ïoh ban bam haduh ban da kdang. Te ynda ki la dep bam, u Jisu u la ong pat ha ki synran, mo, u la ong kumno? To ïa khar ïa kiba lwet bad kiba sah tam. To ïa khar, to ïa lum, mo, ïa kita kiba lwet bad kiba sah tam. Wat ïa pynlehnohei khyndiat ruh. Mo, na kane ngi ïoh jinghikai ruh kum ki khun khynnah, kum ki khun samla lane kum ma ngi kiba la heh la san ruh, ba ngin ym dei ban long kiba pynlehnohei, dei. Kumba u Jisu u la hikai ïa ki synran, ba u la ong to ïa khar ïa kiba lwet bad kiba sah tam. Wat ïa pynlehnohei khyndiat ruh. Kumta kine ki synran ruh ki la leh kumno, ki la kohnguh ïa u Jisu bad ki la tam ïa kita kiba sah tam baroh bad la ong ba la dap, la lah ban pyndap sa katno, sa 12 tukri lane 12 shang. Mo. Te kine ki briew, kine ki paidbah haba ki ïohi ïa kata ka kambah ka jong u Jisu, ki la ïa ong ba une u long shisha uta u nongïathuhlypa. Mo, une u long shisha uta u nongïathuhlypa uban sa wan ha kane ka pyrthei. Mo, te kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana? Ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long ba U Blei u ai ïa ngi shibun kiei kiei. Dei, U Blei u ai ïa ngi shibun kiei kiei, u ai ïa ngi ka bam ka dih, u ai ïa ngi ki jaiñ manphong, dei, u ai ïa ngi shibun kiei kiei. Te kumta ngi ruh ngi dei ban long kiba kloi ban ïarap ïa kito kiba donkam. Dei, namar balei? Namar U Blei teng teng, em, u pyndonkam da kiwei pat de ki briew ba kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Kum ka nuksa ngin ïohi ha katu ka jingïathuhkhana shaphang utu u khynnah, dei, utu u khynnah u wanrah tang san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Dei, hynrei da ka jingai ka jong u, ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta kito ki paidbah kiba wan sha kato ka jaka ban sngap ïa ka jinghikai ka jong u Jisu. Nangta ngi dang don shuh sa kiwei kiwei ruh, mo, kiba ki briew ha kane ka pyrthei kiba lah ban leh isynei ïa kiwei pat, kum ka Mother Teresa ngi kynmaw baroh, dei. Te kaba ar ka long ba wat la i jingai jong ngi i long tang iba rit katno katno ruh, hynrei ha khmat jong U Blei i long iba kordor. Mo, kata ruh ka long lada ngi ai naduh ka mynsiem bad ka jingïeit. Lada ngim ai naduh ka mynsiem bad ka jingïeit, ngam tharai ba U Blei un kyrkhu ïa kata ka jingai. Dei. To, kaba lai, ngin kynmaw ruh ba U Blei u ïeit ïa kiba don ka mynsiem ban ïarap. Mo, ngin kynmaw ba U Blei u ïeit ïa kiba don ka mynsiem ban ïarap. Ïano? Ïa ki briew kiba donkam. Namar ha ka ktien ka jong U Blei ha ka Proverb ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 7, hangto la ong ba U Blei u ïeit ïa kiba ai bad u don ruh ka nong ban ai ïa ki. Mo, u don ka nong ban ai ïa ki. Ka jingkyntu ka jong nga ka long to namar kata, ngin long keiñ ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki para briew, namar ba U Blei u la kyrkhu shuwa ïa ngi. Te tang da kine ki khyndiat kyntien, to U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te ngin don ruh ki homework kiba, mo, man la ka taïew ngi ju ïoh ïa ki homework. Ha kane ka por ruh nga kwah ïa iwei pa iwei ki khun khynnah ba kin ïa shim bynta ïa kaba ngin draw ïa kito ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Mo, kaba pynkynmaw ba ka jingai jong uto u khynnah, mo, i long tang barit. Hynrei U Blei u la kyrkhu ïa ki. Bad nga kwah ruh ba phin thoh ïa katu ka Bible verse kaba la pynpule mynne na ka Hebrew, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 16. Phi lah ban thoh ha kino kino ki bynta, phi lah ban thoh sharum lane phi lah ban thoh sha side. Mo, te na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Te ha kane ka por mynta pat de ngin poi noh sha bynta kaba pynwai, bad shuwa kata ngan pynkynmaw ïa phi ba lada don kino kino ki khynnah ki ban ïoh ban rakhe ka birthday ka jong ki lyngba kane ka taïew, nga kyrpad ïa phi ba phin phah ïa ki kyrteng ki jong phi bad ïa ki dur, nangta bad ïa ka snem, nangta kumjuh ruh ïa ka assignment ba phin phah ha une u number ba la pynpaw hapoh ka screen. Khublei shibun. Te mynta ngin poi noh sha ka bynta ka ban wai, ngin ïoh ban ïeng lang, kiba la don ha ïing ha sem ruh, ïoh ban ïeng lang ban ai, ba ngin ïoh ïa ka ban kyrkhu pynwai. Ha kaba wai noh jong ka jingshakri ka jong ngi, A Trai, ngi ainguh ïa me, A Trai, ka jingdon ryngkat ka jong me. Kumta, A Trai, kaba wai noh, to ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba long U Nongpynim jong ngi, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ba kine ki lai ki jingkyrkhu kin shong sah lem bad ngi kumjuh bad ki briew ha kylleng syrtap jong ka pyrthei naduh mynta shaduh bymjukut ruh. Amen.